Ka NPP Jirang Blok kala penlong ya ke jingyalang kirki hene kesngi ha bernihat banyak ren halor ke jingkeno jong MDC berim wa Victor Rani ubala no nakaseng bat ya snok ti lang bat keseng Kongres. Uba Rani ulakam bakaseng kala kentaj ban ai tiket yu na kamenta ke election MDC ke Bansawan. Kinong yalam jong ke NPP bakentup yo MLA jong ke Jirang uba Sostenes Sotun bat u district NPP president uba Clement Maulong kila betha bakam syamdon kanu ke jing sela persya ya uba Rani kila kedau ba ke jing no kam jong uba Rani kolong ke badang kloy ha ka ba ka seng kam syempat penmna ya ukertong bat banjur ba ke jing jingai jong u na kinong yalam jong ka seng bat ke jing duna ha ka liang ke jing keren kalong ka wei na kidau jong ka ni karai ya ka jing lengo bat ya ka jing kedit hadin ba ngilayo i kubor ba i ba Victor Rani ila no ke parti NPP balik penyesok syaka parti Kongres baru kipat ba jong ka Jirang konsensi ki leaders ki warra ya ka feedback hakinong yalam kilaban ai hu emily kilaban pensngo paramaki halor ka jingyo jingtep ka jongki na kipat ba tinga tharai kin khamha ki leaders ki batip khamha ban batai namar ba maki kia sngau hakbedei bat ka sorkar jela kan thungkam palat 6,000 ngut